Secretary Rangbah ka Jylla u Conrad K Sangma u la ïashim bynta ha ka sngi plie ïa ka Raj Bhavan ha Sortura, West Garo Hills District. Ïa kane ka ïing la plie paidbah da u Lat ka Jylla u Phagu Chauhan lyngba ka video conference ha ka sngi Thohdieng. Da kaba pynpaw ka jingkmen shikatdei bad ka jingsngew sarong hadien ba la lah ban pyndep ïa kane ka projek, u Myntri Rangbah ka Jylla u Conrad K Sangma u la ong ba kane ka dei ka khyllipmat ban sah kynmaw pateng la pateng ha ka jylla baroh kawei, khamtam eh na ka bynta ka Ri Lum Garo. U la ai khublei ruh ïa u Lat na ka bynta ka jingai jingkyrshan jong u ba yn lah ban pyndep ïa kane ka projek. U Sangma u la ong ruh ba kane ka ïing jong u Lat kam dei satia tang ka ïing, hynrei ka dei ka dak ka shin jong ka jingkynthup lang bad ka pyni ruh ba baroh ki briew kane ka jylla ki long kawei bad ki ïatylli lang. Kane ka dei ruh ka projek kaba la slem jlang ba kane ka sorkar jong ngi ka la lah ban pyndep.